Hagi por menswa ki sijur ulok barkalok rengkat bat ki daw ki wan sya o pastor lene sya u counselor nakam taban pembahapat ya kataka long ying long sam juki kenang baki laban long yang sachisin away. Henry menta hagi nege juk ki wangi menta klem daw without any reason. Ki sijur ulok barkalok ki lech sya o pidar ban penyeklat ki. Ke eken kadaw tenrai jong kini ki bangi kenduk ki bangi yoi hagini ki juk ki bangi imenta kadba nang mi ke Singapore kata ke rate of divorce kanang kiu tongin persyam wat tenrai ya ki daw bale ke eken ka daw ka ba penlong ya ke juk menta a new generation ba kata ke rate of divorce kanang kiu ka jengjot ka jengpra jong ki yeng ki sem jong i klem daw mensua rengkat bat ki daw kidang kwa ban penbah mentapat klem daw ki kwa ban penpat ya ke yeng kesam jungki ke eken ka daw tongin persyang pan wat tenrai bangin sengau tho syai bha ya ke menta tongin ngam jelu ya ke menta in so thit bat ngin wat ya ka daw tenrai ke eken ka daw ka ba penlong ya ki long yeng long sam jungi bakin jot bakin pra hakene ke juk ke bang imenta ban lap tenrai ya ke daw tongin persyang ban sengap ya ke jing ka jang menta kaski pi iha kapor ba pi lek ban syong ya ka flight lene ke airplane ki air hostess ki jum bena ya ke jum bena ba in case ka air pressure jong ko to ka flight lene jong ko to ka plane kaduna kan semi ka we ka air mask hashwa ba pin pending ya kata ka air mask hakiwe to pending shwa halade ngan ip kanuksa shubu menta fi dei u kupa lene ka kumi pi syong hapadang syakadyang jong pi usyong ukhon lene ka khon jong pi syakamon jong pi usyong ulok lene kalok jongpi bat kumno hagat kapor kata ka air pressure jong kata ka flight kaduna bat hagat kapor kami kata ka air mask ka jengkeli kalong yano pin pendeng shwa pin pecho ukhon jongpi udon kam ya kata ka air mask namar ba pi ya yo pi pai syakalok lene syo ulok jongpi pi pech iki pi iki ba pi sko baki don kam kata ka air mask Henry kita kinong tre hapo jong kata ka flight ki pumna Hashwa bapin pendeng ya kata ke air mask hagiwe to pendeng shwa hagade namar tad hadu kata kapor bapin pendeng ya kata ke air mask hagiwe pila kelon lupa pad hagata kapor pimla ban safe ya dade pimla ban safe ya kita kibitan saudon jong piru namar kata to safe shwa ya dade hashwa bapin safe ya kiwe ki air hostess ya pemena bat ki ya penbena ya kena ki instruction namar bakalong ka instruction ke badon kam a basic instruction kanda ka jiyo ka jiya haga jikim jungi kum kibru hashwa bangin safe yaki khon jungi yaka lok jungi ni day ban safe shwa yana day nado kapor bagi kithia mastep hado kapor bangi thia mit baru chisni bon kam ni mare nakamentaban pembiang nakamentaban pendap yaki khon jungi yaka taka ke bagi don kam nado ka bam kadi nado ka sap kokup hado ka yai ka yeng bat kiwe pat ki jenon kam jungi but in case don bakali ki balai ki bon kam hadukat ni ki ong ba ki haban sumar ki haban penhe ban pensan ni khon ki jangki Henry ka ktin ko ong hashwa bapin safe yakiwe to safe shwa yaladi namar baro shikata ni imski nagam taban penhe pensan nagam taban sumar pan sukher nagam taban sneng marganti ki khon ki jangi kajing kili kelong hatu ki khon jo pi kila ne emban yat lenti hakatak lenti ka bapit mui ki bakin yat lada ka jingjubab jampi kalong mud bapil a fail hakata ka mission ka jongpi pishu pelot kai ya ka energy ya ka bor bat ya ka por ka jongpi kato ka por ka bapila penhe pila pensan ki khon jompi kala long ka ba leno namar kata hashwa bapin sumar sukhe hashwa bapin penhe pensan ki khon jompi hashwa bapin snang bapin kentiwi ki khon jompi to sumar shwa dalade yalade yo ba kata ka bor kata ka por jumpi kan sulong ka balen oi nan ong phi ba lada phi persyang ban take care shwa dalade yelade ki khon jumpi kedam snap ya kata ka jing ka jumpi Henry kin pek kin bot ya kata ka lenti ka ba pipin i ki bakin yai mentah hayeng hasal jumpi cuba mentah filong ilong kmi lene ulong pa jong ke phi day ban long ki beru ki ba klan ba namar pek nuksa kum gene hakapor covid-19 hakapor jong ukurna virus lada mangi kinong penmi kinong pek kinong kmi ya kayeng kasab jingi larangi ngilong kibatlot larangi yopang mano kiban pek ki khon ki tijongi hoi ka jeng pangkan wan hi ya ka jeng jongi Henry namar baka met jingi kalong ka baklan kala ban ngele persya ya kata jimpang ngila ban koj loy
but ngilak ban take care pat saya ki we pat ki khon ki ti lene ki bahaya ngasam jungi Henry menta lada ka met jungi ka tlot lada ngi yok pang manu ka ban pe ki ta ki khon ki ti jungi amar kata to take care shwa yela de hashwa ba pin take care ya ki we to pen klan ya ka met jung pi da kita ki jimbam but da kita ki exercise nakamta ban pen klan ya ka met jung pi but in case lada ki khon jung pi ki yok pang ma pi pila ban take care ya ki khon jung pi lene ya ki bahaya ngasam jung pi lada kata ka ding ka lipno naga ying ka sam jung pi lada ba pi ki long kmi long pa pi lipno naga jig im jung ki khon jung pi mano ken ki ban pe ki khon jung pi namar kata tu yai me bat tu yai tebe lenti nak menta jung ki khon jung pi ka ding ka badai ka ban sen jung pi ka badai ka jumut ka jim perkhat jung pi ka badai ka met jung pi tu yai me bat tu yai tebe ya ka lenti nak menta jung ki khon ki jung pi Henry menta hakini ke juk ke bang i menta ki khon ki jongi marsin ki na ke jing thia jong ki kali ki phimbam ayu khon phimbam da kanini phimbam da kanini ni ai lupa ya kata ka option ya ki bakin ji akapor bangi le shopping ni kali lupa na ki khon jingi ka ingin thet i phi khon kani sapti lene kani ka sapti ni ai lupa ya kata ki choice ya ki bakin ji kat ka baki khon ki kwa kin yo bai haka jikim jungi ho ngam ong bakalong ka basnyu nak benda ban pendap ban pemyang ban ai lut ya kata ki jinon kam jiki khon jongi Henry teng ni diru ban ong em yaki khon ki jungi kanang bakila ban yo snow ya kata ka jing syak kentat haka jilim jungi shua benta ki khon jpi nado ka por ba phila khai ki hado ka por bakila shongkha kimpat ju syak kentat haka jilim jungi ki yo lupa ya kata ka option bakin choose haka jilim jungi bat haka sen ban kong enda kila ya shanglok ki yo snow ya kata ka kentin em na ulok dene nakalok jungi hato fitharai bakila ni em ban ya syak ya kata ka jing syak kentat haka jilim jungi imei ipa nado ke por bangan rit kila ayanga ya kata jinon kam ya kata jingkwa jonga kim jo ong em ya kata jimpan jonga Henry menta haga sin ka banakong enda nga la don khon enda nga la don lok jonga lene ka lok jonga kin ong em yang fitharai ngan snau kumno ya kata jing syak kan tai ka banakong haga jing jonga hang ta ken ka wanno kata jingjot ka jingpra hayang asem ki khon jongi ki kin the lene usun prang nado ke por baki dangrit hado ke por baki shonglok kimpat jusha kentat haga jigim jungi kat ka baki pan ki yobe Henry menta haga sen ke banakong ki pan na ulok lene nakalok juki bat uta ulok lene kata kalok ki ong hang takin kawan kata ka jingjot kata ka jingpra haga jigim ke jongki hagi por menshwa ki shijur rengkat bat ki daw ki wanisha u pastor lene sha u counselor rengkat bat ki daw nakamta ban pemhapat ya kataka ke jing kasam juki ke balajot ban pen sengau tho yaki ya kataka jing per jumut hakeng jong kini ke armut Henry menta hakene ke juk ke bangi menta ki shijur klem kadau without any reason ki let sha u plidar nakamta pan penyeklan yaki bat lada fikli yaki ke kadau yong em om dan dau kumno kenyi la berpungkot ya uta ubri umum dan jengpang ubriu ubadan kata ka jingpang ngila ken bat pengkoju Henry ubriu pat ubam dan ka jingpang kumno ken ngila bat pengkoju kumno ken ngila bat penbahapat ya kata ka long ying long sem ka balajot la pra klem ka daw but kisa ong pat ba I get nothing out of this relationship ngam yo AA na ka jingede ngan ong phi ba kata ka jingede jing phi kam de ka jingede ka bashisha namar bonsen ka jingede ka bashisha omnele la fi duk tene fi ruspa ngimde ban khmilanti yakiwi ban pendap ya kata ka jinon kam jingi kata kam dei ka jing it ka bashisha Henry ka jing it ka bashisha ka khmi bha ya ka neba om dei maki ki ban pendap ya kata ka jing kwa jong Henry de manga penban ki ban pendap ya kata ka jing kwa jongki lada kumne ngan ong hi baro arlian kin don kata ka jing snow kin don kata ka jingmut ka long ying long sem jingi kanam jot kanam pra we get nothing out of this relationship ngin yo AA na ka ne ka jingi dei day na markata ngi kwa man jangai no iwe na iwe ngano ngi pi expectation hurt jing milanti bonsin ka penmung yangi namar nanu ka por ka bangi dangrit ngimju mlen ban yo snow ya kata kentin em ngong mei akwa kani imei pembiang ngong papa ngakwa kani i papa i pembiang ladang ong mei ngakwa kani lada imla pembiang kapan na i papa ila pembiang nga keten parangi khot ki spoon feeding child but ladangi spoon feed than lagi khon jengi haduk bakim don su ya kata ka habit ban yo snow ya kata ka kentin em haga sin ke banakong yo snow na ulok lani nakalok hatu fitarai bagi laban ados berkata ka situation daw ten rai jong ka jingjot jong ka ying ka samjungi kalong kani
ladangi penbiang tan yaki khon jungi bat ladangi la benwat lok yaki dakita ki balak penbiang ya kata kajingkwa jengki teka biang handai ladangi mla kajingjot kalau wan lupa kajing kesem jengki kajing yok tan ya kata kajing suk haga jikim jungi kapen jot kapen pra ya kajing kesem kajungi mentah hagini kejuk kabang imtakat kabang ikwa ngiyok imeru ilitre ipaparu ilitre yok lupa ya kajing kesem kala yok lupa ya kata ki jindon kam juki Henry ke kidu ya kata kajing namar kata ngong pi bahaswa bapin sumar haswa bapin pendap biang ya kiwe to pechwa ya lade kajing keli kalong kumno ke nyilap ng kimi bah ya lade at least shikenta hisni fidiban miyit benya bah ya lade ke ken kajing temu kajunga to penjan ya kata kajing injung pi sya uta unongbu nang tau namar tada filaban penjanai ya ka jong kajing injung pi hangta ken filaban penjanai ya ka jing im jong ki khon ki ti jumpi menta fi ong ki khon pi khon le che jing yesem khon le che de le che tai pi kwa eki bakin le eki ki babha henry la de pat phim jule e ta ta hato fi khimit anti baki khon jumpi kin le e ta ka eki ka ba phi shu pha yaki henry la de pat phim jule em dalile ru em kum tangan ong pi haswa ba phim pen bha ya ka jing jong ki khon jumpi haswa ba phim pen khlan ya ka jing jong ki khon jumpi sedang shua nangade kane ka generation jengi lanjat mentah henry ngak community ba ka generation jengi ka bansawan nila ban penbahapat ya ka asyong hakakti jompi ko ki mi ki ba kam syong hakti jompi we henry ka syong hakakti jompi ka lawai jompi khon jompi ka syong hakakti jompi ka lawai jong keri bat ka jat benru jengi ka syong haki khon ke jengi bat ka ai ka badan kam yangi kum ki mi ki ba ka lomban penhe ban pensan ki khon jengi hakata kelenti kabade bat kabasisya bat haswa bangin lek kata lek shwa dalade kanang bangin long kan nuksa kababha nak menta jongki khonjing bat habagi khonjing ki pet ki phai shaka jing jing kin ong kate ken ka jing kabang ko ai ban im kate ken ka thong jong ka jing im namar kata tu puson bha ka jing hika jongam takasi bat tu pendon kami ka haka jing jing ngin sekendo pia ka vipat ki video tad hadu ka pot bye bye stay safe